Ko hynmen ko para ba ïeit baroh ha U Trai Jisu Khrist. Khublei ïa phi baroh. Khublei shibun na ka bynta ka jingkyrshan jong phi halor kane ka jingpyrshang jong nga ban puson man ka sngi ryngkat bad phi. Ka jingai mynsiem jong phi ka ai mynsiem shuh shuh ïa nga ban ai ka ktien U Blei man ka step. Bad nga ngeit skhem kane ka jinghikai bad ka jingpuson bad ka jingkyrkhu ka dang pynjanai ïa phi bad ki ïing ki sem jong phi. Kane ka long ka jingangnud jong nga, kane ka long ka jingduwai na ka bynta jong phi baroh, ba ha kane ka aïom lyndet ngi ki khun Khristan ngi dei ban trei shitom ban long kiba kham janai kumba U Kpa bneng jong ngi u long uba janai. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi nga kwah ban puson ryngkat bad phi halor kawei ka jingjia ha ka Jutam Barim ha ka por jong u Elijah nongïathuhlypa. Nga pule na ka kitab ba nyngkong jong ki Syiem, lynnong kaba 18, dkhot kaba 44. Ha ka sien kaba hynñiew u la ong, la mih na duriaw u lyoh uba rit kat ka sla kti. Ko hynmen ko para, lehse phi kiba sngap ïa nga phi sngewthuh kaei kane, namar phim pat sngewthuh ïa ka background jong kane ka jingjia. Ngan batai khyndiat halor ka background, kaei kaba kdew hangne haba ngi ong ka la mih u lyoh barit kat ka sla kti barit. Ha ka jingim jong ki Israel, khamtam eh hapoh ha ka jingsynshar jong u Ahab, u Syiem Ahab, ka la don bun ki jingkhuri khura ha ka ri Israel. Namar lyngba ka jingïalam jong u, u Ahab, ki paid Israel ki la sdang ban mane ïa ki blei thaw. Bun ki khun Israel ki la sdang ban klet ïa U Blei ba shisha, nangta ki la sdang ban mane ïa u Baal, bad ki la sdang ban teh ïa ka temple na ka bynta Asherah, ban pynkhun ïa kine ki blei, ban pynsngewbha ïa kine ki blei, ba kin dup ïoh jingkyrkhu ha ka khyndew jong ki, ha ki ïing ki sem jong ki. Bad kane ka long ka jingthok, kane ka long ka jingïalam bakla kaba wan na ka liang jong ka tnga jong u Ahab, Jezebel. Bad ki briew ki la ngeit, bad ki la thung kumba 450 ngut ki nongïathuhlypa jong u Baal. Bad ki briew baroh ki la sdang ban tyrwa jingkñia ha khmat u Baal, bad ki la sdang ban tur sha ka temple Asherah. Ba ka la don ka jingkhuri khura shisha ha ka ri Israel ha kata ka por. U Elijah nongïathuhlypa u la ïohsngew bad u la ïohi ïa kaba dang jia ha ri Israel, bad u la ïeng ha khmat u Ahab u syiem jong ka Israel bad u la ong, tad haduh ong ma nga, kan ym don jingslap ha ka ri jong phi. Bad kumba lai snem shiteng kam pat don jingslap naduh ka por u Elijah u la maham ïa u Ahab. Bad nangta u la ïakhop bad ki nongïathuhlypa Baal, bad u la ïakhop bad ki paid Israel baroh ban wan ïalam ïa ki sha ka jingngeit kaba shisha ha U Blei, ha u Yahweh. Bad u la ïakhop bad ki, bad u la pynbna ïa ka sngi jingduwai, sngi mane U Blei, bad pynlong ïa ka jingkñia ha khmat U Blei. Bad ngi tip u Elijah marwei u la ïeng na ka bynta U Blei u Yahweh. Bad haba baroh ki paid Israel hapoh ka jingïalam jong u Ahab ki la ngeit ha u Baal. Bad katto katwei ngi tip U Blei u la hun ïa ka jingmane jong u Elijah, bad U Blei u la pdiang ïa ka jingtyrwa kñia jong u Elijah, Bad U Blei u la kyntait ïa ki nongïathuhlypa Baal ryngkat bad Jezebel, bad baroh ki paid ki la bud ïa ki blei ha ka Israel. Bad U Blei u la pynjanai ïa ki. Nangta u Elijah u la ong ïa u Ahab, khie leit sha ïing, mynta U Blei un kyrkhu ïa ka ri jong phi, namar kumba lai snem shiteng ki la im ha ka jingtyrkhong, ym don um, bun ki mrad ki mreng ki la ïap, kim don bam ka dih, ki la im da ka jingshisha ha ka nemsniew. Bad mynta U Blei u la pasiaw lyngba Elijah bad kan slap biang. Namar u dei ma u la pynsangeh ïa ka jingslap ha ka ri Israel, mynta ha kaba pynbeit pynrynti ïa ka jingbakla jong ki paid Israel, U Blei u la rai ban kyrkhu biang ïa ki. Bad halor kane ka jingjia ngi ïohsngew kane. U Elijah u la kynriah jaka nangto, u la shong marwei, bad u la phah ïa u shakri jong u hynriew sien sha duriaw ban peit hato don ne em kano kano ka dak jong ka jingslap, hato don ne em kano kano ka dak ka shin jong u lyoh ba long ka dak ka shin jong ka jingslap. Bad hynriew sien ki shakri jong u Elijah ki la wan ïa ka khubor bym don kano kano ka dak. Nangta u la phah biang ïa u ha ka sien ba hynñiew, hangta u shakri u la ïohi ïa u lyoh barit kat ka sla kti. Bad u Elijah u la ong ïa u Ahab, khie leit sha ïing, namar U Blei u pynkhreh ban pynhap slap ha ka ri ba la tyrkhong. Bad ka bor U Blei kan pynïohi. Ko hynmen ko para, ha ka jingim jong ngi don ki por ngi sngew kynjah, ngi sngew tyrkhong. Ngi duwai, ngi angnud, hynrei bun sien haba ngi kmie lynti ban urlong ïa kaba ngi pan, ngim ïohi ei ei. Kumba u shakri u la leit peit hynriew sien, hynrei khlem ïohi kano kano ka dak. Bun sien ha ka jingduwai jong ngi ngim ju ïohi kano kano ka dak. Lehse ngim ju ïohsngew ei ei kaba bha na ka bynta jong ngi. Hynrei kane ka bynta jong ka ktien U Blei ka ai mynsiem ïa ngi, ngi dei ban ap na ka bynta uta u lyoh barit kat ka sla kti jong ngi. Na uta u lyoh barit ka lah ban urlong ïa kiei kiei kiba khraw ha ka jingim. Ngi dei ban long kiba kmie lynti, ngi dei ban long kiba kyrmen, ngi dei ban long kiba shaniah ha U Blei kum u Elijah, u nongïathuhlypa bakhraw jong ka ri Israel. U la shaniah na ka sla kti, na u lyoh barit ha kat u sla kti. U Blei u lah ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jingim. Ngi dei ban long ki khun kiba kmie lynti. Ngi dei ban long ki khun kiba shaniah tylli tyllan. Ngi dei ban long ki khun kiba ngeit. Lehse phi ruh phi im ha ka jingtyrkhong ha man la ki liang. Hynrei ïaine, duwai, ïaishah, haba wan ka jingtynjuh, haba wan ka jingpynshoi, haba wan ka jingeh, haba wan ka jingjynjar. Peit ïa uta u lyoh barit uban sa mih kat ka sla kti ba kan wanrah jingkylla, kan wanrah jingpynim, kan wanrah jingkmen, kan wanrah jingjop ha ka jingim jong phi. Ko hynmen ko para, to long kiba shaniah. To long kiba shaniah ha ki dak barit baria kaba lehse phi ïohmad ha ka jingim jong phi, ha ka jingduwai jong phi, ha ka jingngeit jong phi. To long ki khun ba don jingkyrmen kum ki khun ba ïaid ryngkat bad U Trai man ka khyllipmat. To long ki pilgrim jong ka jingkyrmen. To long ki pilgrim jong ka jingïeit. To long ki nongïathuhlypa jong ka jingkyrmen ha ki ïing ki sem jong phi, kumba long u Elijah na ka bynta u paid Israel. Ngi donkam ha ki ïing ki sem jong ngi kum kine ki nongïathuhlypa ba wanrah jingkyrmen. Haba ngi ïohi ka don ka kynrung kynrang, Ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka balang jong ngi, ngi dei ban long ki nongïathuhlypa ba kren ïa ka jingshisha, bad ka pynurlong ruh ïa ka saiñdur U Blei ha ka jingïaishah bad ka jingduwai bad ka jingskhem ka jingïeit U Blei. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingai ei ha kane ka sngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun baroh kiba sngap bad kiba puson bad kiba pan ïa ka jingkyrkhu. Bad ngi ngeit skhem ba me dang treikam ha ka jingim jong ngi man ka khyllipmat. Wat lada ki por ngi ïohi bym don kano kano ka dak ka shin, wat hadien ba ngi ïaishah bad ngi duwai, Jisu, ngi ngeit skhem ba men sei ïa ki dak kiba bha tam na ka bynta jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba pang kiba shitom. Ïa haduh mynta wat hadien ka jingduwai shislem, kim ïohi kano kano ka jingkylla ha ka met ka phad jong ki. Kim ïohi kano kano ka jingkylla ha ki ïing ka sem jong ki. Hynrei nga kyrpad ïa me ko Jisu ban sei noh ïa ki dak ki shin jong ka jingkyrmen ïa ki, ba kin dup lah ban shaniah ha me, ba kin ïohmad ïa ka umbah umsan jong ka jingkyrkhu ha ki jingim jong ki, ha ki ïing ka sem jong ki, ha ki kam ki jam jong ki. Tah ïa ki khun jong ki, tah ïa ki kam ki jam jong ki, tah ïa ki ïing ka sem jong ki, tah ïa ki leit ka wan jong ki, ba kin long ki khun kiba ïaid barabor ryngkat bad me ha ka jingim, ba kin ym tur ruma na ka jingngeit kaba me la bsiap ha ka dohnud jong ki. Kyrkhu ruh ko Jisu ïa baroh kiba shim khia ïa kane ka jingduwai. Kyrkhu ruh ïa baroh kiba sam ïa kiwei, pynshlur ïa kiwei ban ïajan bad me lyngba kine ki video, lyngba kane ka channel. Ai ba kane ka channel ka long ka lynti sha bneng na ka bynta bun ngut ban kylla kaba mut, ban ïakynduh, ban ïamad ïa me. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.